Hello paralok, mynta ka sngi ngan hikai ïa phi kumno ba phin khet ïa une u ding. Don ki briew kiba nang ba stad, hynrei kim tip kumno ban khet ïa u ding. Bad ha ka jingstad palat jong ki, ki shim da ka matang, ki khet kumne, kumne, kumne. Tang namar ba nep kane ka matang, ki leh kumne, kumne. Shano gai, kato kam long re kato, kato kam tkut re une u ding. Hynrei don pat ki briew ha ka jingbym tip jong ki, ki shim da une u ding sawdong. Ki leh kumto, kumto, ki leh kumto. Shano gai, kato ka long ba bakla, wat ju ngeit beit kum kito, ïoh. Kam tkut tu ding, da phi ah shi snem ruh kam tkut re. Hynrei ngan batai ïa phi simple trick. Leh kumne. Shim ka kurat, nangta don ki briew, wat da ki ïoh mynta ka kurat ki leh kumne. Nangta ki bat nangne kumto, ki tan kumto. Shano gai, kato kam long re kumto, ïoh ka nep man shi kti, phi duh trei ban ym long re. Hynrei leh kumne, ngan hikai ïa phi simple trick. Leh kumne, bat kumto, khet kumto gai. To ka nep beit, ngan pyni ïa phi beit. Ka long ba suk bha. Beit gai, beit. Ka long ba suk, simple trick. Bye bye paralok. Sa subscribe ïa kane channel.